To balei kim pynmih ïa kawei ka aiñ ban ong ki bym leh Aadhaar kin ym dei ban ïoh thep vote? Dei ne ym dei? Dei ne ym dei, paidbah? Wan hikai skul. Ïeng skhem. Nga ong ïa phi. Mynta nga la long laitluid. Namar ka Voice of People, People's Party ka la suspend ïa nga. Hynrei ngan ïai sap pynsawa, ngan ïai rah, ngan ïai kyntiew ïa ka sur jong phi u paidbah. Voice of the People. Nga khlem leh bakla. Nga dei ban pynpaw ha khmat ka media. Ba lada nga leh bakla, nga kloi ban dem ki khohsiew, nga kloi ban pan map. Hynrei kim nud ban khot. Ki don ka jingthmu sha lyndet. Namar nga dei u briew ba kren, ki kwah u nyngkong, ki kwah u yes man. Em paidbah. Ngan ym pyndem hangno hangno ruh namar ka nongrim. Ngan ym shah ruh ban ïalam bakla ha kyrteng jong ka Voice of the People, ha kyrteng jong clean politics, ha kyrteng jong kata ka ban wipe out ïa ka favoritism, nepotism. Ngan ïa kyrteng jong ban pynkut noh ïa ka high level attitude. Baroh saw tylli ki pynkheiñ ïa kata ka daw. Nga ïeng man ha ka nongrim. Namar ngam dei u yes man. Yes man ïa nga ka dei tang U Blei. Paidbah, kwah ban ong tang kawei, buh tang kawei ka jingmut. Lada kine ki politician, lada kine kiba kam ïa jaitbynriew, lada kine kiba kam kine ki nongïalam, kum ong i Bah Churchill Secretary, ba kim dei ki nongïalam, kine ki nonglilam. Kim dei ki leader, ki dei ki dealer. Kim dei ki nongthaw aiñ, ki dei ki nongthaw pisa. Ïa ban sngewthuh shai. Buh tang kane ka jingkylli. Lada phi ong ba u Aadhaar u long mandatory, u long ba donkam, u long ba kongsan, ba dei ban leh beit. Ki dei ban ong ka jingpor ba ki bym don Aadhaar kim dei ban ïoh thep vote. Beit ban ïoh nong ma ki biang. Mynta ban ïoh nong ma phi ki paidbah ki pynsalang. Pyni ka bor ki tiar. Ko paidbah, wat nym lehkai ko sorkar jylla, wat nym lehkai ko sorkar India ïa ka bor jong u paidbah. Paidbah, ngi sa ïa pyrkhat namar katba nang kren nang bang. Hynrei kumba ma nga nga ngeit, ko ngeit lang sih, ko ma ka ktien ngin ngeit ha ka kam. Actions speak more louder than words. Ka kam ka kren kham jam ban ïa ka ktien. Nga khot nga wer ïa ki rangbah. Khublei shibun ïa phi ki rangbah ba don hangne. Nga nang khot shuh ïa kiwei kiwei de. Balei tang ki longkmie ha ka khia ka shon, ha ka ïap ka im, ha ka pang ka shitom, ha ka jingleit thep vote ruh bad ki khun ki hap ban kit. Tang ki longkmie, shaei ki rangbah? Sngewsih paidbah, ba ha ka jylla ka jong ngi ngi bun tang ki shynrang, ngim don ki rangbah. Sngewsih, hynrei ki rangbah ba don hangne ki dei ki rangbah. Nga ai ka burom ïa phi. Nga ngeit skhem ba kawei pat ka jingïalang lada donkam ban khot, nga ruh nga long laitluid mynta, ngam bteh shuh. Nga long laitluid, ngan kren laitluid, ngan pyrkhat laitluid, bad ngan ïakhih laitluid, bad ngan dawa ruh laitluid. Lada ka dei ban ïaid na kano kano ka bynta, ngan ïaid na ka bynta ban im ma phi paidbah, ban im ka lawei jong ki longdien bad ki pateng ki ban wan. Mynta la pynsngewthuh bakla ïa nga hana ba ngan rung BJP. Nga ong haduh ka sngi kaba khatduh jong ka jingring mynsiem ba khatduh jong nga, ngan ym bakla na ka nongrim. Bad shuwa ba ngan bakla ka nongrim, ngan ïehnoh ïa kiei kiei baroh. Kata ka dei kaba nga dep ban kular. Mynba nga ong ban rung BJP te ki por, nga ong kein shuwa 20 lai ba lada ka BJP ka kloi ban pyntreikam, ym dei ban kular. Ban pyntreikam. Pyntreikam noh, ngan rung, ngan rem ka election kam pher. Ngi la ïoh pat ïa ki issue. Dei ne ym dei? Wat shah ïalam bakla. Ki bun ki social media mynta kiba ïalam bakla ban pynthohbria, ban pynthoh bakla, ban pynartatien ïa u Bah Adelbert Nongrum. Nga ong ïa phi kane kawei. Paidbah ba ïeit ba don hangne por, bad khamtam ki paidbah jong ka constituency jong nga, ka 19 Jaïaw constituency MDC mynshuwa, ka 17 North Shillong constituency mynta. Tang kane kawei nga kular. Ngan ym leh kiei kiei kaba ngan duh noh ïa ka jingïeit ka jong phi, kaba ngan duh noh ïa ka jingshaniah ka jong phi. Namar ka jingïeit bad ka jingshaniah ngam shym la ïoh tang hapoh 20 constituency, nga la ïoh na baroh kawei ka Ri Khasi Jaiñtia. Namar kata ka daw nga kular ïa phi kane kawei, lada phi ruh phi bat ïa ka jingkular, ngin ïa long lang ryngkat, ïa ki kam ki kti. Lada phim trei ma phi, kin sa trei ki khun hadien. Hynrei lada ka hok Ngi ju noh mynta da kaei pat ngin ai sha ka lawei jong ki longdien bad ki pateng kiba nang kha. Ki paidbah, ngan ym shim shibun ka por. Bah ban shai sa wan, sa ai ka jingkren sngewbha ïa i. Ki pynsngewbha map ïa nga. Kumno mihkhmat nga hap ban pyndep i kamram ba bun. Te nga hap ban mih noh na kane ka jaka. Nga wan ban ai mynsiem ïa phi. Nga wan ban ai mynsiem ïa ki nongïalam jong ka Awakening India Movement. Ba ngan ïa don ryngkat bad ki. Kumba nga la ju pyrshah ïa u Aadhaar naduh mynshuwa, ym dei tang mynta ka sngi. Nga wan ban pyrshah ïa u Aadhaar naduh ka por jong i pastor, late pastor PBM Basaiawmoit. Ngi la ïa pyrshah lang bad i. Bad ngin ïa pyrshah. Haba ngi ïeng mynta khun, wat nym kut tang ban ïa shah. Wat nym ong ani nga la ïa shah te. Ngim ïoh. Hooid kein phi ïa shah. Sngewsih pat khlem ïa ine. Ngim donkam tang ban ïa shah. Ngi donkam ban ïa ine. Ha ka jingïa shah phin ym ïoh ei ei. Hynrei ha ka jingïa ine phin ïoh lut.